problem? Center is also No. okay. Center also okay. Corridor also okay. Corridor okay. Only the porthole of Only the porthole of that dome portion. na? Only the The porthole. sticker gallery all okay. Okay. The next room of the dome portion is also okay. Executive engineer katna building building baran som sutnga ula keno ba ka dei ka jingpil ka ru company wonder lani ka design da ka Indian Institute of Technology Rocky bansna ya ka jingtap tunum ne ka drone structure chong ka jingte ya ka yeng do ba thawai ma thamai ka jala me ka le ha mau ding diang ha ka steps nia ka arpu artrip chumang araja arpuar kumba ha ka por cbg e ka ne ka jingte ya ka ne ka jingtap tunum chong ka ne ka jingte kal hab no bat kamsham lodon kanu kanu ka jingja bos ngosi e kinong trai ubaran som ula bandap ru ba ka jingkhia ka ne ka jingtap tunum ru kala bande ka weina ka daw ka jinghap chongka da ka bapentep ba ka jingkhia kala poi sha ka nyophuton bat ka jingjrong jong ka ne ka jingtap tunum kala poi sha ka nyophu pramita ula pentep ba kan simpor rto ban pun khoi bat kan simpor pat sa pramnai e ban pendep no ya ka jingtei ka ne ka yeng do ba thawan ka ba lamang tengka shispa nyophu nyoklor ya ka contract bante ya ka yeng do ba thawan ka jala ba thamai la simti da ka company rajkiya nirman nigam limited ka bade ka public sector undertaking jong ka jala Uttar Pradesh baran som phila ban batai khiniat halo ketika jing khalam jong ketika dom jong ka assembly Okay. Hakajing shisha nakaliang jonga kani ka step te shwa bangan batay mo. Kani ka de ke ba skosi baga jia kani ka jingjia baga hap kani ka dom. Kani ka mid menne kan architect. Te ban batay kani ka jingjia jong kani ka bahap kani ka dom. Nga skwa ban brief fi kani ka pornta kani ka step. Te kawai nakaliang jongi executive agency building buildings ngila pej bha ya ka jingshna ya kani te nrei ha ka bide pat ne ka building ka don lightly ki wing left center but ka right wing te paro kini ki wing they are intact ya menta nrei ha ka bide pat ne ka portion jong ne ka dome ka ai ka bangi analyze na du bajia menen met na do beje menen met ka bangi analyze balai ka fail kani balai ka hap kom ni ka bangi analyze menta ngi lab ba pi kani ka dei ka jing bakla ha ka design ka jing bakla ha ka design te menta nakaliang jongi namar ba kani ka design ladangan bataya fi menta ro yo le sepim da sotu kam sotu namar kani ka dom kal akhia palat nata de bantap kani ka dom ro ngitap da kani ka GRC molding Te kani GRC molding ro total ka weight jong ka kala pa hadu spoton te ki bekersian ya kani ro ki de ki tangki false column kat hum ke design hendrai ngi pat de namar bala design da ka company ngi habut ba ya ka design but ya kani ke drawing ro la abet da ka IIT Roorkee tinggal abut ngi bot ba ya ka design hendrai kat kum ke jing analyze ke jonga kum civil engineer menin kami hadin belajar nga katkum ka analyze ka jonga nga syamba let's say kani kala bandai na ka benta ka jingkhia jong kani ka dom ka bakini ki false column ki besong ha kini ki cross beam ki mla shu ban kit te nang ta ka daw ka jia kani henry na kaliang jonga pa de kani ko por mentang pa ban ong pi ba ngin weng no ya kini ki devres ba nga try kani kan simpor kumba artayo ya kini ki jabo ki artayo ba ha ka jo ka poro ngin redesign no ya kani ngin redesign no ya kane but ngin clear no ya kane ngin redesign but kane kan nang simpor let's say ban pendep ya kane ke building kan nang simpor kumba saprab nai try nang ni namar bangi ha ban redesign but sisin bangi redesign ngin try ka concept jong imenta kan long bay with simple structure but ngin make sure bakini kanam jia shu nang ni syakman but hakini menem step ro abang apet ya kane ka news don ki kot kubor lani ki media mo ki bala report ki ong ba ya briu sangot hendrai jing sha kani kam dei ra kani kam dei kadi ka babakla mdan bayak manu berkata ai ngu yo blai try kan rat mo bola pelaj naki i bro ki jingjia te nakaliang ka jonga kani ka por kani kadi ka report ka mga kwa ban ICP to kumpi civil engineer nai hatu phim hadon upor phio itu ka plan architect plan Pikam siya malapit ya kimpim na yato la ibnya sa ban hatu kakit na kamkit ketika seksong tay. Hakajing shisha ngi nakaliang jongi mo ngi don ki designer but kini ki designer kila ay ngi ya ka design ki jongki
But habaki ai kan ke design ke jongki ngilai ai leng ba ki level beper ningkong ngidon ke design team nangi ki ba check ya kata ro te but haba check ya kata ro long ngila pha sya kemudaru bangila pha semudaru but ki mudaru haba ki check ya kan ke drawing labet dak IIT Roorkee labet IIT Roorkee te long kani ke dek ke barok ka ba ngi na kaleng jong ngiru mo ngi jing sa ngila ya je kat kum ki level kat kum ki jing don kam te long hnrei pat de habang nga personally habang analyze naduk menen mit habang ki ni ki barok nga super khat ya lade mar ngiru ngi civil ki jing sa nga te ngade tang ban execute ya kani ka kam te long haba por mengile ngi ya bi thik ke design te long habang perkhat pat de menen mit mo wat la check ki bubun ki level bun ki layer Henry kani ka feel te Henry kat kum ke jing so janga personally kala bandai naka design hatu pila iklan yang perlu ban be pada jinglut diksap habai de kata pen mahama ya kani ka benta komot benta nak ya kani ka benta nomor kontraktor hiro mo kala bandai no kontraktor lani nakan do kano ngin yo work out nomor ba pi kontraktor sha bon tray kani ulah ban tap ya kani ka call deposit ki jong security deposit ki jong kat kum ka kendon jo ka tenda telong ladade ban ber mo uruk kata kam lele kata kam lele uhap hi ban ber ngin ya hab ya dekat kum ka procedure ka kli nomor kli ka dome structure kadang kaplo ka height na tadi foundation structure ba pensyong ni ka dome okay nadu ba pensyong kade riusan meter kade riusan meter te bat katu ka minar pade kade extra khatlai meter kade khatlai meter ka minar pade kade khatlai meter new fukra meter bro lalong kumbang kat no kilo ek jingkhia jong tu dom kani ka dom ngani thu ipi kala khia shisha kala khia shisha te nadim ka the weight of the dome no approximate Structural part with the iron piece and the minar, top of the minar and the GRC itself approx 70 ton. 70 ton